WhatsApp bende cuk minta haki pati ki bakti kena ale no shake NPP hai ba deng sam dengi hane ha po sa yong constituency wat cukup ka yang la ba deng jong ni ki kampen roi ba ro ni la yo i ka jeng kren ben be teng ka jeng bisni on nai di chu ko lok hai ba deng ngen ya teli ta con hey hey baro ngin ya nyom bet ha ka con wa cha bende chum ta haki pati ki bang tikna ale no shake NPP ha i ba deng sam bengi wa cha bende chum ta haki pati ki bang tikna ale no shake NPP hai ba deng sam dengi ta jeng sa no chi sha jong i ba deng nama dang bun ti kam ba dang sa deng u nong ya lam u ba dan ru ka thong ki shnong ki thao ban nang kan ti sha drong ka la nan ta ka pli ale wan no shake NPP ta con hey hey baro ngin ya nyom bet ha ka con WhatsApp bende chum ta haki pati ki bang tikna ale no shake NPP hai ba deng sam dengi WhatsApp bende chum ta haki pati ki bang tikna ale no shake NPP hai ba deng sam dengi habangis ngap ya ki wagi pati ki jler ki ter ya u ketong jongi ham tam lei lei ka pati UDP kastien ha pos jong ka NPP tang nut ken ben ken kho shish ban tet la ijabo habangis ngapi ki wai ki parti ki trer ki ther ya u ketong jong ni kham tam lei lei ka pat